I kublaya pi waro ki pralog ki was nyau suk wo up I ki kubor how new channel ki kubor ki wakwa open snyau chapi to ki kubor watme yong katma ha Ukraine ha kasngi wakadwi te ton sedangi cheki kubor katkam ki kubor wada yo nin kasngi ka Russia da tempedung ko ya ka Vinnytsia airport langba u misail u Zelensky da ong uwa u rocket ka Russia da tempralut u ya ka airport ki nong chong chnong ka Vinnytsia we ka parliament ka ri Ukraine da share ko le ya video wapan yo wa mi itedem rong yong nakate ka airport we da ong le wada em hado pratli ki misail I wada tempralut ya kate ka airport U President kari Ukraine haka video da pha u yaka Western nation open bana yaka no-fly zone ha Ukraine hadin wa mi attack da ki Russian missile iwa da tempra lut yaka Ukraine Vinnytsia airport da ong iman kasgi khang yaka suin na jrong ha Ukraine tang wa kat telem khang phi katu ladam khang phi we ladam mai aircraft phi I pen yu phi le kwa phi u yap I suki da ong u Zelensky Nin kasngi da ilai pait ba ha St. Petersburg yo penyo ya kadak wakar chan na support ki ya ka Ukraine way percha ki ya katma u Putin day wa ong Ukraine is not our enemy Nin kasngi da I video I wada klan ba viral haki rinsan social media I video wa penyo wada sedang ki cipai ka Russia wa to na yung yang ki bro ha Ukraine yo sarkat wada bon ki bro ki wada yutma way MD ki hayung kamte da sedang ki wa to ye ki tier wa kam ki na yung yang ki bro Ki pulit ka Russia dak so lomsom ki yaki bru hasarok nin kasngi ha Moscow depte pan ki yaka phone yong ki yo pait ne check boy ki dur lane ki video he yeto wa ipercha yakatma we mcha ulai ki ladam ki yaka phone yong ki nei bha nin kasngi da ilai pait ba percha yakatma ha Ukraine we kam wa man kate ka sorkar da khang ko open kam Facebook wa Twitter we ki bru myi ki open kam visa wa MC mcha le yaki media open kam ki ya ikanten war kamte lada ki won watang khan ya ka an we lada ki won wa post chapang katma ha Ukraine daw chak set ki khatsan snem hapo patok ka visa wa ka mastercard da suspend ko ya waro ki operation ha Russia nei da wa hirthma ko ya ka Ukraine waro ki tegi artli ki payment company ka US da ong ki wagi card wa na bari mkre kam de ki haki ATM wa ha Russia we ki card wa da ki Russian bank mkre kam de ki haki network yong mem u khain sting ya ini waro da ong da ka mastercard ha ka statement Kari Ukraine da ongko waki Russian hacker da attack ki yaki website yong ki claim sange de nado was dang thma ka Russia ha Ukraine Pratali ki airplane da yuluti wokit ki yadang tamchi hajar sanspa ngut ki nong India mentu kasngi da ong da ka sorkar Nin kasngi ka UN da ongko wada dang tam 1.5 million ki bru ki wada yut na Ukraine chaki wi won ki ri we chajan haki chip house ngi wada dep U Chief Minister ka Odisha nin kasngi da tho u chau Prime Minister ka ri Narendra Modi we da karpat u ya u wo cha I ki khna pure wa wan na Ukraine wo pure ki haki medical college ha India ha ka phone call wa u President ka Turkey u Putin da ong u wa msange u wo pha chipai chapo Ukraine kat wampu pendem ka kiu dep tengat ko ye wa ong ka Russia waro I wa mut mpenkut de u Putin ya kathma lada mpendem we lada ngat ki Ukraine ye wa ong u Ka military intelligence ka UK hakasngi blai da ongko wa ka Russia da attack ko yaki city wahe ki city wa bonbru ka ri Ukraine kam wale ki hasairia house name hajar khanru ka ri Ukraine da share ko ya ini idur wa penyo wa chdo khon kani kaman bei chiliang kti deptera siloi ko chiliang kti we da khut ki ka kam ka Wonder Woman